Ki banang banruai kadang kadang sengaw bagi ruai ngalada ka rendang jonga kambiang bangaruai tangga ketik ya ka donut jonga ngarung asngo kwa banruai tang habang yoi ya kapor kamsya na katagadaw nganom ay jing ruai ngakhot inong kren inwan sikmat siabay niyang inong kren togin yang mangi kum kajing pedang sengaw bahaya bat kum kajing penjat hat sipor ya kamet kebangingi syang namar kan kamslan kajing kren terai naga ketin kajong play togin ulang ya royal try amen sengaw bahaya syang ngakoni ya pastor Samuel Khar balongru kum secretary jang commission board inwan sikmat ya kabin yo bat sim ila kabata. Dengan nang sa sisin, yero yo try. Yero yo try. Aga baningkong ngaben pau ka jing sngongo yo blay. Nagabenta ka ni kapor, kabakodor sikat Kabau try ula pela yanga bat ilang baro. Bagin yo bandon. Hagani ka jaka. Berapin gentang bat berapin kerpang kenang. Bangin yo ban syakri yo try hagani ke jeseng assembly hangni hapo Bangladesh ngaangu yo blay nagabenta ki jingger khu baro ki bau try ulakil khu yangi ngenget dada mapi baro pinyeng ban play ke jingger khu ke jong try pidan ke khu bor ban yathu hapadeng jongi ye ke jingle ha ke jong try baro ha ke jingem ke jong pi ngaangu yo blay nagabenta ka jing pelak ka jong u yanga bat jangi ru ki dekhot jaga bon bagin yo bandon bengkat bat pi ha ga diga jeseng ka pen kemen sibun ye kemen sim ka jonga ban yo i kat ni ngidon ha ga diga jeseng bat ga jing duai ka jonga ka dong bau blei un yo ban ker khu yangi ha ga diga jeseng knang ba ga diga jeseng kanam long ka bathli bat ke basura ene gen mi na ga diga jeseng ringkat bat gijing kelku ki bakodor nagaktin ka baim ka jong utrai ubleu la kelku yang isi kat dai hagani ka jeseng nadu kamit ke basdang minin baru asisngi bat hadu kani ka step ka pamenta ngilayo snow ye gijing ruai ki bakerpang ngilayo snow ru ye ke kubor nagaktin ka baim ka jong ublei bagangat bau ju hiu men sim jong ublei ubla dom kat bat ublei lam ye kani ka jeseng assembly Unyo bandon tingkat ru akan diga janmiet habangin puson nagaktin kabaim kajong ublay. Syabangin poy siya kaktin kajong ublay. Ngawan ra ru hang niya kajing ay kublay. Naga office jong commission board kabalang kajong ublay Meghalaya at Assam nangtay na po Kualapati Shillong. Idan hang ni arngot kidikot jaga board mga bati Reverend Dr. P.K. Hujan ibalalong teng secretary jaga board padmenta ilong member jaga mission board iyo panyawan nang tay na po Shillong ringkat bat iba man bahalang khain bat iba sardias kharfuli kibalong ki rangba kibiyakit kibiyaba lem yaga kam kajong utrai bat akum kani gasngi ki dekhot jaga mission board kidan hakiwe ki benta banek ban kren yaga ktin kajong ublay kimna panyadon ringkat bat ngi baru akan diga jeseng andai ngawan ra ye kajing ai kublai syafi ki parabenget ki parado parasnam ki parlok ki jongi baru akan diga por bat kajing duai ringkat bat kajing kerku kerdo naga benta jong pi baru ki parabenget ngawan ra ru kajing ai kublai ye pi naki parabenget ki jongi baru naki assembly
nagabalang ka jong blay Meghalaya Badasam to blay nyo ban kerku ya pi ki prab ngai hang ni baga jing duai jongi barbor kalong bagi prab ngai apo Bangladesh ki parlok jongi ha Bangladesh kin long ki ba chapti yu trai ki ba e bat ki ba shakri yau ha ki por baro jong ka jing em ka jong pi to blay nyo ban kerku nagabanta jong pi kin mau ru yangi ha ka jing duai kemangi ru ngem juklet ya pi ha ka jing duai ka jongi ba kum ki khon ka jong blay nginya kershan lang wat ladang ia jengai iwei pat handai nging ha ke jing duai ke jongi nginya kershan lang iwei kenang banginong klan ban sakri yau trai hagani ko por ke bamenta ngamna klem da ai kublai ya ka assembly hapo Bangladesh ke bala khot yangi mendaus nem bangin yo ban wan hangni ha ke assembly ke jongpi bangin yo ban sakri yau trai kamtam hagani ka balang ka jongi hangni hapo puti shora kawai naka snong hangni hapo Bangladesh ban ga so kemen ban yo kejat akani ka jaka ban i kat ni ki prabnget ki don ki bat ki parado parasnam jongi ki basong ki basa hagini ki rilum ki bai ternat jong kani ka snong lani kani ka country lani ka Bangladesh hangni te ngai kublai ru ya pi baro ki prabnget ki blai wan lang syakani ke jeseng nadu ki rangba ki long kemi ki khun samla ken thai bat chenrang ban ngai ku blai kerpang ru nakabenta ki parlok jongi nakabalang Presbyterian ki bla don ringkat bat ngi hakari ke por ki bla ai ke kubor jinwai ke basmotanat ke ba khat yangi syaga jingkala ke bamut ban ngai ku blai ru nakabenta jong pi ki parlok naki wai pat ki jingai ki badon ringkat bat ngi hakari ke jeseng ka jingdon ringkat jong pi bat ngi hakari ke jeseng ka long ka jingle khu ka bakrau ba ka jing duai ka jongaru ka long haba pin mi nakari ke jeseng pin mi ringkat bat ki jingle khu ki ba kodor ki ba utrai udan ban kel khu ya pi hakari ke jeseng ai kublai kerpang ya chairman ba penyat ya kari ke jeseng pastor Romius pastor Delen dekharu ibalong iweni ki pastor hani haka balang ke jongpi iba relang shooting wat hoit nam dai ba pairin ru ibam la bandon bat ngi haka ke jeseng na ki daw ki bam la ban kiar ngai kublai yaki bat ya ki rang ba ru baro hapo jongri ke bang balang ha Bangladesh ki blai don ringkat bat ngi haka ke jeseng ngai kublai yapi baro haka kerteng ke bathyang tam kadang utrai Jisu ke kerteng ke bahalor ke kerteng baro baga Bible ko ong haga kerteng ke jauh Jisu ki kho siu kendem baru telit baru unpla bau Jisu ulong utrai tu boleh unjuk ban kerku naga benta jongi haga ni kan min habagin yo ban puson naga ktien ke baim ke jauh blai tu kan phano sya ke ktien ke jauh blai kamdai ke masuk ingi ban shongsa hangni namar ka jing that ka jing jrem ki jeseng ki babun ki bangla shong nadu menemen step yani ka jan miet ngai nginyo ban phai no sha ka ktien ka jong blai bat kumbang ong ye pi nga duai ba blai nyo ban kerku ba ka di ka jing selok na ka ktien ka jong blai kan yarap yangi kan ai bor yangi bangin nang la ban syakwi kamha yau trai phai bat nga na ka ktien ka jong blai hagri ka por ka ba menda nga kwa ban puli ha padeng jong pi naga kitab baar ki chronicle ka kitab baar ki chronicle naga lenong ka balai pusan ban ka kwa ban puli pi naga khot ka ba arpho hadu ka khot ka ba arpho hinyo kilong ki hinyo teli ki khot ki ba nginyo ban pusan ha ka ga jamit ka ba menta ka kitab baar ki chronicle ka lenong ka balai pusan ka khot ka ba arpho hadu ka khot ka ba arpho hinyo ki kentien ki baong kumni hadien kani baro habau Josiah udala khre ya ka temple uneku usim Egypt udala kiu banyele thma ya ka Karshemish hajan ka Euphrates Josiah udala mi banyele yau henai ulapha kinong lam ktien hau udaong ngadon kam ayu bat me kos im Judah ngam semwan banyale bat me hakari kesngi
Hendai ya kata kaying, ya ka bangadon katma. Baru belai ulah hukum yang aban pen kloy. To eno, wat ya syang bat ublay ubalong bat nga. Ba un pen jot ya me. Lakum taru ujozaya, tre ban pai la ka khmat na u. Hendai ulah pen gelador ya lade. Ba un yo ya le bat u. Bat shem sngap ya ka ktin u neko na ka shintor ublay. Bat ulawan ban ya le hagatem megido. Di ginong siat khnam kila siat eu Josiah baru sim ulaong halaki syakri to shimno yanga nama ngala mongjor komda ki syakri jongku kila ra ano yau nakakali bat kila bu hakabaar kakali kabauladon bat kila wan lam yau sya Jerusalem bat ulayap bat kila tep yau haga jingtep ki kpa jongu di ki Juda baro bat ki Jerusalem kila yang beriu yau Josiah bat u Jeremiah ular wai sosnei yau Josiah bat baro kinong wai shenrang bat kenthei kila keren syapang Josiah haki jing wai sosnei jongki haduk kanigasngi bat kila pelong karukom yaki hai Israel dia kmi latho yaki haki jing wai sosnei dia ki basak naki kam u Josiah bat ki jingle babha jongu kat bakum kata kabla tho haka hukum utrai bat ki kam jong u ki baningkong bat ki bakhaddo hakmi la tho yaki haga kitab kisim Juda bat Israel doble unyo ban kerku yangi langba kari ka jing puli nagaktin ka baim ka jong u tungin pendem sasisen pat haga jing duai kendua paphangi aingo yami haga ni ka janmit ka bamenda pemenda pelak yang usyakri berit berwatlat atrai ban yang hapdeng upai lang ujong mi hagani gapor ke bamenda ngangu yami na kamna kani jeseng assembly hangni hapo Bangladesh ko trai ngasngongu yami na kamna ki parabenget ki jongi bat baro ki nong shong snong hagani snong ko trai gimana wan lang ban syakri yami hagani jeseng assembly trai ngangu yami na kabenta ki jingle ku baro kimana ker khu yangi kaktin ke ba im ga jongme ke ba malakren hangi nadu kamit ke basdang hadu kani ga step ke ba menta ko trai bangagat akan ga jan mit ru abau syaki jongme udon ban pin ken mau ya kaktin ke ba im ga jongme ngadwai ken ya ga jingpen sle ka jongme ngadwai ken ya ga bor ka jongme ko trai kenang ba kani ga por kanum long ka baleno ei ene kan long ga jingle khu yangi baro ki badan hagar ga jeseng ka jingpen kre ka doanut ka long ka jong upriu ene ka jubab ka jong uthle kawan nami ko trai namar kata ya kani ka por baro ka bangin yo banya selok na ga ktien ka jong be ngai ti hagikti bad ga jinga lam ka bastat ka jong be haga kerteng ka jong Jesu ubana Nazareth ngadwai magapan ni kini baro ru amen kalkubor hagani ka janmit kabanga kwa banwan lam hapdeng jongpi larangan bu tangsi lain dari tangsi gentin hagani ka por ka bamenda kalong sngap ya ka ktin ka jong ublay ka title lane ka sermon hagani ka janmit ka bamenda kabanga kwa banwan lam hapdeng jongpi kalong sngap ya ka ktin ka jong ublay listen to the word of God kata kadai ka kubor kabanginyo banyak kren lang hakani ka por kabamenta kani ka benta ka bagla puli hapdeng jongpi kaya tu yangi syapang ka jingyap ka jong Josiah uday jong ka hima Juda hagapor ka ba Josiah usyemti balong kumusim jong ka hima Juda ka Bible kaya tu yangi bausim Josiah udang don tang prasnem karta ka jong u ngimla ban mudur ngimla ban snautu kumno bahatang hagasnem ka bapra dan prasnem karta usim Josiah uralong usim jong ka hima Juda namaram don shu the way pat uban syemti ya ka ketsim hakadu gopor namar kata usim Josiah
hagarta ka baprasnem ulahap pansyemti ya ka kamsim jong kahima Juda uni usim Josiah ka basngotenat kalong baulong usim ubayat hagalenti ka jong David ubalong ukpa ujong u Baga Bible ko ang baulong usim ubam siyam lapay siya ka mon lani umlong usim ubam siyam lapay siya ka diyang hene ka jing im ka jong u kalong banyat kung ba u David ulayat kung ba u David ulaim kata ka ka jiyat ho jong ka ktin ka jong ublay ulong usim ubalayat hakalenti ka jong ublay Badam day tangkata dangi puli syok-syok syapang jong niusim ong gaktin ka jong ublaing day haka jinglong sim ka jong u bay haka hima Juda haka tukapor ba uloan ra ya ka jingkala haka jing mani blay uloan ra ya ka religious reforms uloan ra ya ka jingkala haka jing mani blay kahima Juda haka tukapor kidan sibun kinong mani blay tau kidan sibun kibriu kibala mani ya ki weipat ki blay henday haka por ka jinglong sim jong sim Josiah ula wengnut ikita baro ula penduk lut ikita baro bat kahima Juda baro kawai kalong kahima kabala syakri tang ya ublay ubaim tang ya ublay uba usim Josiah ulamat bat ula syakri uloan ra ya ka jingkala haka imlang ka salang haka jing mani blay haka hima Juda haka dugapor kita kilong kijinget hu kibas ko tenat siapang ka jinglong jong usim Josiah bangga kwa banyak tu ya pi syuk siapang usim Josiah ndai tang kata ka Bible ka ya tu yang i bahaga por ka jisen syar jong u kum usim jong ka hima Juda ka jing rakhi ya ka nyam jong ka jillat ka jinglat ka Passover ka jing rakhi ya ka nyam jong ka jinglat ka ya pher sibun na ki jing rakhi baro ki bahmat kisim ki bahmat chua jong u ong ka ktin ka jong blay bat ka Bible ko ong kampat judon ka jing klane kampat juja ka jing rakhi ya ka nyam ka jinglat kumbalong hagapor jong usim Josiah haga hima Juda ka jing rakhi ya ka nyam jong ka jinglat nadu kapor jong Samuel hadu ka di kapor ka bamau ulong usim kampat judon ka jing rakhi ya ka nyam ka jinglat ka baya pher nagani kapor kamusim Josiah uan ra haga hima Juda dabin puli Art Chronicle live usan nong kad khat kabakat pra bagad khat kabakat kendai kaya tu yangi kalong ka pher hadu kata bat laya tu yangi ya kata haga ktin ka jong bleng bangila ruban ong kumni bausim Josiah ulong usim ubasyaptin yaw bleng ulong usim uba syapting yaw blay henday ka way ka basngausi kalong baga jingyap jong usim Josiah kamday ka jingyap ka basngau tenat ka jingyap jong usim Josiah kamday ka jingyap ka basngau tenat ka Bible kaya tu yangi ka basngausi kalong baga jingyap ka jong usim Josiah kadai namar bahagi sngi ki bakaddo hagi last days hagi sngi ki bakaddo haga jing im ka jongu ukram snapshu yaga sur ka jongu play ukram snapshu yaga ktin ka jongu play kabala one lengba usim jong ka Egypt bat namar ba usim Josiah ukram snapshu yo play hagi sngi ki bakaddo haga jing im ka jongu ka Bible kaya thu yangi bausim Josiah ulayap hagata ka madan tama anggaktin ka jong ublay babin sngau thu ya gani ka jing thu khana sngap ngan ya thu ipi khendiam kumno ka ja kani ka jing ja hagapor bausim Josiah ulong sim joga hima Juda kaladon ka thama
baru sim neko ulami na ying sim ban let jelet thma ya ga kar shemesh ongga Bible kabadan hajan jong ga Euphrates barhakata ka jinglet jelet thma jong sim neko ya ga kar shemesh hapo Euphrates usim Josiah ru ulami lang na ying sim ban lektur syagatma barus im neko lengba ublay ublapha ya ko kubor hadu ko por ulapha ya ko kubor sa usim Josiah banong ko usim Josiah balay mewan yele thma ngimdon thma bat me ngi na Egypt ngimdon thma bat me ko usim Josiah ngi don thma bat kinong kar shemesh ngi don thma bat kinong shun ki jongi hakar shemesh hajan joga Euphrates kelet no siya ying si im Josiah belai me wan syamaran thma belai me wan turlang hakaniga thma ka bangi yele ngim don thma bat me mem long kinong shun ki jongi ni don thma bat kinong kar shemesh usim neko jong ka Egypt uyo ya ko kubor na ublay hakaniga bor banong yu si im Josiah kelet pai no siya ying si im and then si im Josiah uklem ngap syu ya kaktin ka jong ublay kabawan ling ba uneko usim jong ka Egypt but hangni ka Bible ko ang hakajaka ba usim Josiah unek no siya ying namarum don nong shun mdon kam manye thma yo u mdon thma ay bat u and usim Josiah ang ka Bible ulan ang tur penban syamaran thma ngap syu ya kaktin jong uneko nagasyentur ka jong ublay Ongga Bible ula let daga let bajle thma klem don nong shun klem don thma ya u andai hakata ka jing let ka jong u hamadan thma ka Bible ka yathu yangi baki knam jong ki nong shun ki bala siap hamadan thma kila riu kila day haga shadem jong usim Josiah bad hangta usim Josiah ula kelon hamadan thma baga Bible ka ong anda ulah kelon hamadan thma ulah khot iki syakri ke jong u bad kilara no aya u baga Bible ko ong ulah yap no hakata ka jingale hakata ka madan thma baga Bible ko ong ka don ka jingyam briu ha Jerusalem u Jeremiah ru ulah thau ya ka jingluai snai nagabenta usim Josiah kiken thei kila kren syapang u Josiah kila ruai nagabenta Josiah baru Josiah ulayap tempat day por ban yap tempat day ban lekno na kaniga perthai henday ula syuyap hamadan thma don thma ban yale henday ula syutur na katur syamadan thma wat na daw blay ula ong na usim neko ong yu ban lekno syaying si im henday Josiah ukram singap syu yagaktin ka jong blay para ngabi jonga how try Jesus ngakwa banong yapi hakaniga janmit ka bamanda ladang ngidang sngap ya gaktien ka jong ublay kadang biang henday ladang yem sngap syu ya gaktien ka jong ublay kata kaday ka jingma ka bakrautam nday tang hakatu ka spasnem ka usim Josiah ulong sim jo ka hima Juda henday wat hakaniga por ka jong iru ka bangi im hadu menda sngap ya gaktien kajong ublay ngaget ublay udang keren yangi hadu menda rakti ni kajanmit kiba pisu tu uba ublay udang keren yapi hadu menda lembag kaktiin ka baim kajong u mdan banget syu uba ublay udang keren nga try lembag biklem rakti pingen yang uba ublay udang keren yangi hadu menda oh ne ublay udang keren yangi hadu menta ngan ong yepi habangi puli ya kadiga ketin ka jong ublay ngitip ublay ukwa ayu nangi bangi ngen le habangi puli ya kadiga ketin ka jong ublay ngitip kay ka desire kay ka jing angnut ka jong ublay ya ka jing im ka jongi habangi puli ya kadiga ketin ka jong ublay ngitip kay ka jing tmu ka jong u ya ka jing im ka jongi habangi puli ya kaktin ka jong ublay nganong yapi ngendang yo snow ya gasur ka jong ublay umgransyo kumalong hagipor henday mensywa kumalong hagipor jong Moses bat kiway
Endai ublay ukran yangi lengba ka dikaktin kabayim kajongu. Naman kata ngakwa banong yapi ublay udang kren yangi hadu minne menta. Bat udang yai kren du yangi. Bat un yai kren yangi. Hadu kabakut hi jong kani kaperthai. Naman kata ngakwa banong yapi bau ublay udang kren yangi. Ujisu udang kren yangi lembaga ketien kajong ublay. Henai kawai na kajima kabakrautam ya kabalang bat yangi baru kibanget kamtam mangi ki Kristan kalong namar ladang ngim ngap lani syashkor su ya ketien kajong ublay kata kadai kajingma kabakrautam yangi kata kadai kajingma kabakrautam ya kajingim jongpi bat jonga para banget bi jonga how try Jesu ki parado ki parasnam ki parlok ki jongi hani Bangladesh baro lakwa banong yapi wat nom set kelut iki skor ki jongpi andai sha bo blay unang keren yapi lengba kaktin kabaim kajongu kenang bangan lingkot kapor kal ayat stet ngadon sautli ki mat ki bangakwa panuan ra hagani kapor kabamenda baga so bangan poisa kita ki mat ngakwa bu ya kani jingkeli ganja ayu ladang ngim ngap syu ya kaktin kajong ublay ganja ayu ladang ngim ngap syu ya kaktin kajong ublay sautli ki benta ki bangakwa panuan ra hagani kapor kabaningkong ladang ngim ngap syu ya kaktin kajong ublay kumbalong ujuzaya uban ningkong usyakri ya ublay uyat hakalenti ka jo ublay ulong ubriu ubasyating ya ublay henday haba ngap syuk ya kaktin ka jo ublay kawan ka jingyap kampat day ka por ya ubon yap henday usuyap hagamadan thama ganja ayu ladangiru ngim ngap syuk ya kaktin ka jo ublay kaban ningkong ladang ngim ngap syuk ya kaktin ka jo ublay ngin long kibalakloy banhap hagapop ngin long kloy ban liap hagapop ngin long kloy ban le ya kanu kapop hagajingim gajongi ngin long kibalakloy ban le pop ningkong larangim ngapshu ya gaktin gajong ublay gajing kenrei jong gajing sniu nadu menshwa hadu menda nganong yapi dapi pet pai ka Bible banyak ka percaya ka bangiem kadai namar ba ubril ngapsyo ya ublay tangan bikin mau yapi nagaktien ka jong ublay bikin mau na ya gajingja hagakper eden hagapor ba ublay la tau ya ubril baningkong ya Adam bat ya ka ublay ong ya ki Adam nagiso baro kibadon hagakper eden mela banbam henday na uso ubatip ya kababha bat ya kabasniw da laylay ruem membet banbam banublay uang lada mebam da kabayap menyap shisha hagapor bau Adam bagkaim kidang enjoy kidang kongu ya ublay kidang yo panle kemen hagakper eden kibam ya kijingbam kibam ya uso hagakper eden kiya hagakper eden hagajing sok bagajing kemen hagajing gajongki henday ja ayu habaga baru Adam kibam ya uso ubaw blay uloong bakimbit banbam habakim kongu syu ya gajing ong jo kaktin gajong ublay hagisgi kibakado hagajing gajongki kay kabaja hagakper eden ka Bible ko ong yangi bagapop kalawan hagakper eden banday tanggapop kalawan hagakper eden kajing yap kabakin jaman sim kalawan hagakper eden kata barok kaja nday nakanukuno ka daw kaday tang namarba kikiklam ngapsyu yagaktin kajong ublay katba kidang ngap kadang biang katba kidang ngap kadang yatbet kajing hagakper eden anay habakim ngapsyu ya ublay pagkaim kalak kelet no ya kajing ong kajong ublay hagakper eden pagkalak kongo no ya usaitan
ubrawan hagadur jong ubzain hagakper eden day hang taken baga pop kelawan haga berthai larangi ngem ngap syu yagaktin ka jong ublay ngan ong yapi ka pop ningkong kan lap yagajing im jong pi bat jonga bat kajing yap ka bakin zaman sim kajing yap ka jongi kan lap yapi bat janga. The wages of sin is death. Kabainong jong kapot kalong kajing yap. Namar kata nga kwa banong yapi kiparlok kiparab ngay baro kibadon nagagad siya seng. Tungin ngap yagaktin ka jong ublay. Namar larangim ngap syu kanong yapi ngin ngap yagapertay bat kapop kan lap yagajing im jong pi bat jonga. Ngan pergi mau ya pi sakawai gaduk sa nagaktin ka jong blay. Hagapor ba Solomon ulong sim ha Jerusalem. Kat ba udang ngap ya ublay kadang biang lut. Para ba sim Solomon upang kajing start na ublay. Kat ba udang ngap ya ublay ublay uay kajing start ya u. Nday tang kajing start ba uay sim Solomon. Enay uay ru ya u ya kaspa hagajing em gajangu. Man bau Solomon udon haga temple banduai. Kamdam hagapor kabaw latay pat yaga temple ha Jerusalem. Ublay man gapor uong yo Solomon. Solomon ladamiyat kumbayat u David u kapajong me. Ngan gerku ya me Solomon. Ban ngan gerkuru yaga hima Juda yaga Jerusalem hi baro kaway. Kan bau Solomon udang kongu yo ublay kadang biang. Andai ingin pet agaktin ka jong ublay ka Bible ka tu yangi bau sim Solomon habau don ha ka temple u ko ngu yo ublay tang sulat na ka temple uralet syong lok ura sim lok nang ni ura sim lok nang tay udan sibun gi tengah kliar ha ka jing im ka jong u uralet ban syong lok yagi briu nagi wai pat ki jat ban riu ki bau ublay snow tanan. Habau don haka temple, habau Solomon udway sa pek napi, bandingkong kisim, henriw lunong, katway lunong, kenday lunong, pinai kata kabenta, kat bau don haka temple, habau udway, ani kajing ihok, ani kajing snobi, kata kajing dway jong u, kabak skraw, hado kata-kata, henday tang syulat naga temple, u Solomon, ulak kelat no ayaw blay, ngap syo ayaw try. Man gapor ublay uong yu Solomon ladami yat kumbaya u David u kapajong mi ngan kerkuya mi badya kahima Israel baro kaway hagapor baudan naga temple kadang biang tang syulat naga temple ulak klet no ayaw ublay ulak klet no yagaktiin kajong ublay ula shimlok nang ni bat nang tay bat nang yatu yapi kay kabaja yaw siim Solomon hagis ngi kibakat do jong usim Solomon ki tengah clear ki jong u ki lok ki jong u kila pelong yo Solomon unong mani blay thao ubriu ublayo ya gajing start na ublay ubriu ublayo ya kaspa na ublay enay habom ngap syu yo ublay ki lok ki jong u ki tengah ki jong u kila pelong yo u unong mani blay thao na gajing mani yo blay u basisya siya gajing mani blay tao bagay ka ba dya labin pet ka Bible day nadu gajing yap kajong Solomon kahima Israel kalapat alyang kaway kaday kahima kabasyapang siyatay bagkaway kaday kahima kabasyapang siyati day tang bagahima Israel kalapat alyang ngiiru baglawan ra shibun kijing hagahimahi baro kaway kani kadaw baro kalong namarbau Solomon tre ban ngap yagaktin kadong blay prabangad biit baro mapikon samla kibadon hakani jeseng wat num ngap yagaktin jong blay tang haga jeseng assembly wat num ne yagaktin jong blay tang namar bapidon ringkat baki pastor ki jong pi wat nung ko ngo yagaktin ka jong blay tang namar bangiwan mangigil khat ka mission board nang tapin pen i hakmat jongi bapilong ki bariu blay wat num le yagata tang namar bapi long hakmat hagabalang naga ko abanong yapi ko ngo yagaktin ka jong blay ngap yagaktin ka jong blay larapidon hajeseng ru
long hi ki bariu blay dapidon hayo Bangladesh ru liban long hi ki bariu blay dapidon hangno ru pidai ban pen i ya ga dor ga jong Jisu ha ga jing em ga jong pi wat nom ngap ya ga ktien ga jong blay tang namar hagi jeseng ki ba gerbang ki ba kong kini handai ngap sha skor kongo ya ga ktien ga jong blay dapidon hangno ru ha ga jing em ga jong pi lava pin ngap shu ya ga ktien ga jong blay nganong ya pi pin long ki balak loy ban le ya ga pop don buon ki brio ki bale pop hagi ski jong imenta kadai namar bakim ngap shu ya ga ktien ga jong blay ki brio ki barang ngap ya ga Bible ya ga ktien ga jong blay ngatrai ki septien pi ban le pop ki brio hi ki barang ngap ya ga jing hikai jong ga ktien ga jong blay ngatrai kinang pet krat nagapop kinam le ege basniu kinam thok kinam syukor kinam tu kinam le ege no ka bamdai hendai larangim singap shu ege ktien ka jong blai kalong kum bangi sat kelut ege skor ke jongi ban ngile bet ka bakwa ha ka jing em ka jongi ngi trai bet ngile bet ngim salia shu yanu tangwan ka si sande yuan seng tang shulat ka si sande ila kilat no ya gaktin ka jong play kalong ka ba masibon kat ba pidang sngap ya gaktin jong play ngan ong pi kadang bahasibon hadai da pim sngap shu ka pop kan nap yangi namal kata nga ong pi ni ka jeseng babi baro ki bodan nak ni ka jeseng sngap ya gaktin ka jong play sha skor kongo ya gaktin ka jong play ka Bible ko ong habaw Solomon ulale pop habaw Solomon ula klet no ay gaktien ka jong blay habaw Solomon snap shu ya gaktien ka jong blay baning kong kisim katway na nong gadkot ka bakhanday ka Bible ko ang utray ula bitar ublay ula bitar yaw Solomon bat ka Bible ko ang ba ublay ula snowsi ya ka jingle ka jong Solomon namar ba ka donot ka jong kalaphay no na utray kat badang don haga temple kadang biang tang shulat naga temple Solomon ngap shu yaw blay namal kata kapop kalap yaw bat kapop kapenyap ya gajing im gajongu na gajing mani blay basisha ukelalong unang mani blay thaw bat uyap ru kumunang mani blay thaw ang kaktin gajongu blay nakwa manong ipi hakari gajeseng la don na preng jo pi ne ke jeseng ke ba phim salia shu e gaktien ke jong blai phim nyo ko shu e gaktien ke jong blai yo sngo tip tang ba set kelut bet e gaktien ke jong blai le pop bet yad bet kat bamon kane ke jeseng ke ba try ko abanong ye pi phim dai ban ne kom ta bidan kam ban sha skor e gaktien ke jong blai ba bidan kam ban yad aga an ke jong try kabay nong jong kapop kadai kajingyap the wages of sin is death kata kadai kajingong jong gaktin kajong blay kabenta kabaar kabanga kwa banbu hangni kalong ja ayu ladangim ngap shu ya gaktin kajong blay kabaar nganong yapi ngenam nang shu banbu ya gajinget bad kajing shanya jongi how try menen kejamit lakran kendiat nagaktien ka jong blay ya gari ka bentang rangim ngap shu ya gaktien ka jong blay ngenom nang shu ban nget ladi ban shania how blay haba ka jinget bad ka jing shania jongi how blay kam don shu anong yapi hangta ka jing sukru kan du no nangi maraba ka jing suk kan du no nangi ka jing shakting kan lap yangi Gospel Lucas katway lenong gadkot kabaar pupra u Jisu uang ya kaway Gabriel kumni kalan kaway Gabriel ko ang ya u Jisu sok kakpo kabalapon yami sok kakpo kabalapon yami u Jisu uang ya kata kakentay kabaong kumta uang kamsok sisa kita kibayos ngaw ya kaktien ka jongublay bat kibasumar ya ka kani Gabriel ko ang yo Jisu haga Gospel Lucas ko ang kamsok kita
kakpo kabalapon yami ko Jisu u Jisu paru ang ya kata kentay uang ka kamsok ya kita kibayos ngau ya gaktien ka jong ublay pat kiba sumar ya ka tonginong lang ya ro ayaw try sok kita kibayos ngau bat kiba sumar ya gaktien ka jong ublay ngaku abanong ipi hakadigan janmit ladangi ngem snapsho ya gaktien ka jong ublay nginom nang syo ban sanya ha ublay nginom nang syo ban bu ya ka jinget ka jong i ha ublay nginom nang syo ban bu ya ka jing sanya jong i ha utray larangim nang syo ban nget ha ublay bat ban sanya ha u kalong kumbang ngimbok yo ublay bu kaktin pareng kalong kumbang ngimbok kumut ngikren ben ya ublay prasamna bayi jong ha utray Jisu lada pidang ngap eka Bible kapeni ba pidang nget bat syania haki jing tho baro jong gaktin ga jong ublay wat nget yang dai nget eka Bible nget eka gaktin ga jong ublay para bangai bi jong ha utray Jisu hamnu pin bu ya ga jing syania jong pi menta pai sya ga mon rum long pai sya ga biang rum long tangki jing sudah tangki jing ele sudah, tangki thma sudah, tangki jing sneu sudah, ki kam ki ba sherkai, ki jing sneu ki ba punjat, hang no phin bu ya ka jing shania ka jong pi, ha do phin bu ya ka jing shania jong pi, hau ni hau tai, ha do phin bu ya ka jing shania jong pi, ha ki wei pat ki bam tep yo blai, ya kwa panong ye pi, lada pi dang ngap ya ka Bible, ya ka tin ka jong blai. Kajing sanya jong pi hau blay kadang biang andai habam sim ngap shu ya gaktin ka jong utrai pinam nang shu ban sanya hau utrai dan bon ki kestan ki ba phai din no nau blay tang namar ki jing aga jing em ka jong ki kim ngap shu ega Bible kim ngap shu ega ktin ka jong blay ki ngau la hi halade ki ngau biang hi halade ka kenau yo David aga jing wai sam ka ba shis pa pra u David uang Habu duai ban job ikinong shun uang mano banyalam yang siya Edom mano ban lam yang siya kanong ba kabala kerkut mano ban ay bor yang ban job ikinong shun kijonga David uang kajing yarap jong kibriyo kalong kabathala kajing yarap kijong kibriyo kalong kabathala David uang nga siya niya hami nga ngetang hami nga don kam niya kajing yarap kajong mi David usngau thu daga bol la jong kumusim onam job ikinong shun kijong henai udon kam ya ka jingerap ka jong blay nagada wong ka jingerap jong kibriu ka long ka bathala nga don kam ya ka jingerap ka jong mi David unang ban bu ya ka jing shania ba ya ka jinget ka jong ha blay ubama usakri Bangau ka banong ya pigi sama ya pigi long kmi ki long kpa ki parlok kestan baro ki badon hagane ga jeseng bu ya ga jingshania jongpi hau blay ka jingerap kanwan dai tang nau lalang ngidang ngap ya ga ktien ga jong blay ka ba ka Bible ka ong hangi nginang nang banshania hau trai andai habangin ngap shu ka ong kalong tik kumongyong kumni kai ngamdan kam ya mi trai ngala ban le ladi ngamdan kam yami ngatip nakhlan ngabiang kalau kebangikran ben memna ban le ya kani nong roi sam ga sam shispa afway ang bumno ngan kmit ya ki khmat sa kilo nang no kanwan ka jingerap kamwan nawai pat ade ka jingerap kawan no try bula thau ya ga beneng badi ka kandaw Handai daging nget katakan khot kam tri kam ruye maka jingem jonge langing sha skor yang tien jong blai katakan khot kalong kam kai ha jingem jonge uji su ong kumno wan hanga pi baro kiba that ban kiba khya ka jingket ti ngan pen cham ya pi ya ga jing suk jonga nga eno happy ya ga jing suk jonga ngai happy lala bidang nget lala bidang sha skor yang tien jong blai lala bidang ngap kata kedekot katrikam haga jing im jong pi hendai la pim nget kita ki dekot ki banga puli apreng jong pi ki bau Jisu ong
kilong kam kai lut aga jing em jong pi kibriu ki bam ngai kai gata ada mangi ki bam ngai pan abang iso tu aga jingket ke bakhya ikan mau ya ga khot na ga bible ko ang ga bong wan hanga pi baro ki ba that ba ki bakhya ga jingket ki jao ki ombat ibrat aga jingket ke bakhya ga jong hi abang itep de tamu jesu ubala banya ram lagi kat bang idang singap aga ktien jong blai ngenang nang ban syania ada habang ngim singap bat ngim ngechu kalong ga bang yong ngim dan kam ya me trai ngim na ban pediang ya ga ktien ke jong me kata kare ga benta ga baar ga balai pat ja ayu ladang ngim singap shu ya ga ktien ga jong blai ga balai kalong ga jingya dei jongi bat ublai kanang jengai kanang jengai Kandan ke distant ke berjengai bah hapdeng jongi badu blai ladangim singap shu ya ke ktien ke jong blai nganong ya pi ngenang jengai ke dia dai ke jongi badu blai lapi puli ke bible pat pi singap ke ktien ke jongu nganong ya pi kandon ke dia dai ke bajan hapdeng jong pi badu blai kandon ke closeness relationship kandon ke intimate relationship kaji adai ke bajan baru try anai haba pem sngap shu nganong ya pi haga jaga bakan jan kandang jengai kaji adai ke jongi badu blai namar kata ga kwa banong ya pi larabi kwa bapin jan badu blai jong pi pidan kamban sngap ya ga ktien ka jong blai ai ba ga ktien ka jong blai kan yo jaga haga donut ka jong pi watcha bapin sngap na ka diang kan mi no na ka mon ka skor jong pi ane ha bi sngap ka ktien ka jong blai bat ko ngu kan don ka jinga dai ka bajan jong pi baru try ka bible ko ang wan hajan jonga tingaru ngan wan hajan jong pi larang idang sngap yo try ka jinga dai jongi baru blai kan nang biang ngago ba dong ye pi ka diga wei kajing temu jong blai ya kajing em jong i kam dei tang bagin yo ya kajing em ga bom jukon kajing temu jong blai ya kajing em jong i kam dei tang bagin yo banyak kemen sipor ha kare ga perthai babagin mat ya kajing suk ka baun sa ai hangi enai kajing temu jong blai ba kajing kwa jong u ya kajing em jong i kalong bangin don ya kajing ya dei ka bajan tengidong lang ya ro yo try bangin don ya ga jingya dai kabajan batu kampat biang tang bangin yo ya ga jing penim kampat biang tang bangin yo ya ga jing sok akan ga perthai od ublai utur wa ya kata na ga benta jong pi ba jonga ene ga ublai ukwa shu yang i kalong bangin don ga jingya dai kabajan batu ka intimate relationship ka jingya dai kabajan batu Jayu ya ka in baru Adam haga kper Eden kat ba kidang sngap yo blai kaji ya dai jong ki baru blai haga kper Eden kalong ga bas ngau tenat kiya haga kper Eden da kajing sok men ki ba me ki so daga kper Eden da kajing men kajing sok ka ba ki ma haga kper Eden andai haba ki kim sngap shu ya ka ktien ka jong blai bat ki pen ken ya ka hukum ka jong blai kajing ya dai jong Adam ka im batu blai kala jengai baru blai uwan banwat yau Adam haga kper Eden baru wong Adam bedon syai syanu bedon kumnu kaji dai jong me bat nga kala don kaji jengai baru blai ube ya ka im bayu Adam naga kper Eden ube no sendon yaki naga kper Eden dai nalu nang taken bau breu uhaban yat ikajing sitom bagajing jenjar hagajing im kajongo para bangen bi jonga how try jisu kajing dai kajong ki baru try kambiang shu laranga ba phiru ngim ngap shu ya kaktien kajong play kajing dai jongi baru try kanang jengai nang jengai namang kata khot ibi pat lang jong try hagari ga jan mit ka bamenta persang banwan ra ikajing dai ka bajan jong pi baru try singap ega ktien ka jong blai
kongo ya gaktin ka jong blay pendrai kame gaktin ka jong blay im gat kum gaktin ka jong blay yad gat kum gaktin ka jong blay keren gat kum gaktin ka jong blay persang bandan ka jia dai na baru blay onum la pan shongsa haga donut ka jongi larangi ngila klet no ya gaktin ka jong gila os ngau mene min step ka je sang ka ba shipau baji kani ka met ka jongi ka de ka ying shong ka jong min sim ba kut haga ba min sim jong blay u shongsa hapo jongi hendai larangi ngem ngap shu ya gaktin ka jong blay ka jinge dai jongi bat u kan jingai no bat onum la shu ban shong haga met jongi ka balong ka temple ka jongu nama kata tungin persang bandon ka jinge dai ka bajan bat utrai tungin persang bandon ka jinge dai ka balong krus baru jisu haga jingem ka jongi utrai ukwa ya pi bat yanga bangin long bajan bat u jisu ukwa ya pi bat yanga bangin long ki parlok ki jongu jisu ukwa yangi bangin wan hajan jongu barabor bad mauru unyok bad wan hajan jongi barabor haga jingem jongi kaman nagasgi hendel rangi ngem sngap shu ya ka ktien jong blai ngenom nang shu banjan shu utrai kandon ka distant ka bajngai ba kandon ka jingai haga jinge dai ka jongi baru utrai sam ya ai pi ka ka nuksa naga ktien ka jong blai haga por bo sim sol usim joga hima Israel beningkong ulong usim haga duga por joga ima Israel haga por ka jisin sha jong u kum usim joga hima Israel karan ga por ka ba ublay wang ya usim sol hawa melek banyale iki amalek pendulut baro wanum shim tang kawai ka langbrot wanum shim tang kawai ka balangru handai penyaplut ki masih baro kat penyaplut pendulut memdai ban kta tang kawai ru Deus im sol haba wilat banyale yagi amalek ura job yaga thama hendai gilang bro ki babha ura ukram penyap ki masih ki babha ura ki blang ki masih ki lang bro baro ura bet tushemlut ikita baro baru blay ubitar uang yu Samuel kile ong yu sol blay baule akom ni usim sol haba wilat banyakendu Samuel uang ko sol kaya kita ki bapa hakisem ki jongme kaya kita ki basawa hakisem ki jongme kilang brok jonu kini breu ong beri penyaplut nama kidai jong kinong amalek baru breu la bitar kinong amalek nama sisin kapor kila le ben ki kon Israel leu sim sol ukam singap jaga ketien jong blai baga bible ko ong habau mensim jong blai habau sol ule akom ta mensim jong blai ulaken ria no na usim sol Barengkong Samuel kat san nong kat kat ke bashipau hadu wa kat wei ke thu yangi mensim jong blai ulaken ria no na habau mensim jong blai ulaken ria no na usim sol nanong yapi kadai hakata ka por ke ka jingya dai jong usim sol badu blai kala dekut no atan kadai hakata ka por ke baga jingya dai jong usim sol baru blay kalakut no sendan baru blay ula bitar yau si im sol bau sambal uang si im sol hatu ka kambha ka jingknya banyak ka jingko ngu blay dan kamnya ka jingknya jogi langbrot kibabha bat kibat hene blay uang Samuel udan kame ya ka jingko ngu ka jongmi ko si im sol nabal pamim ko ngu shu ya ublay badem ngap shu ya gaktin ka jong ublay nakakadaw ka Bible ko ang umensim jong ublay ulakin riano na usim son bat ya ka jinglong sim jong ulak kini no bat la pensle sim no da u David haga jaka jong usim son kay kadaw baro kalong baus im sol ukam ngap shu yo blay bat na bau ngap shu kajia dai ka bajan jong u baru try kala kutno kajia dai ka bajan bat u baru blay kala kutno una long pan ban unong shu jong u blay hakaja ka ban long ulok ubahajan jong u blay hakadu ko por nama kata ko abadong ipi ki samna yagi ki pram ki baro kibadon hakane ka jeseng ladangim ngap shu ya gaktin ka jong u blay ngen ka jinga dai jong i baru blay kanang jingai
Ngi ki batrai ka kam ka jong blai ru tongen le ya ka tin ka jong blai tongen kongu ya ka tin ka jong blai tongen shashkor ya ka tin ka jong blai tongen trai ya ka kam ka jong blai kat kum ka tin ka jong blai ngin trai da ka men sim jo ka jing sngoret ngin ye trai da ka men sim jo ka jing ye ngin ye trai da ka men sim jo ka jing long ka wei ngi ru ki badon ha ka jing trai ka jing betelun ya ka kam ka jong utrai larang gidang singap ya utrai kajing yadai jongi batu kadang jan ada lagi sngap shu kajing yadai jongi batu try kan dekut no hagawe gesngi kembolong usim sol haba kong shu ublay ong ka bible ko ong mensim jo ublay ula ken riano no hagani ke jeseng lesi dan apa jong pi berani ke jeseng kaya lama ki por ki bakum kita pila le pop pim sngap shu ega bible pila le pop pem sngap chu ka ktien ka jong blai ubleu la krane pi ka donot aga men sem ka jong pi ene pi yat mon pi le mon pi em mon pi yat kat ba mon aga jing em jong pi ka jing dai jong pi baru blai kam piang shu pem dan po shu ban duai pem dan po shu an pule bible pem dan po shu ban be jeseng pem dan po shu ban berkat chapang jong blai pi la jingai na u pi la lendet na u aga ka jeseng ka ban ong ye pi pi dan kam berkat asin ya ka jing dai ka jong pi baru try baru beli ukwa ban thau thamai ya ka jingim jong pi ha ka ga chan miet ka bamenda ban ben kot ya ka jeseng ka benda ka basau ka bang kwa ban bu hang ni ka long ja ayu larangim sngap shu ya ka ktien ka jong blei ka bible hi ka ong ya ka ni larangim sngap shu ya ka ktien ka jong blei ngim long na ublei yo anes pranong ka kot ka basau pinyo ka bible ka ong jar ubalong na ublay usha skor ya kiktien ki jong ublay namar kata ken pi pim sha skor naba pim long na ublay Yohanes paranong gadkot ka basaw punyo ko ong larang gidang sha skor ya kiktien ka jong ublay nilong ki jong ublay henday larang yem sha skor shu ya kiktien ka jong ublay ngem long shu ki jong ublay ang kaktien ka jong ublay haga gospel Yohanes kalanong ka pra kadkot ka basaw punyo proverb abu pra lanong kadkot ka bakenday ko ang ubapay no yalaga skor nagabas yosno yaga hukum wat ki jing duay jong u ki long ki ba ijli ka bible ko ang uta ubapay no yaga skor jong u ban sngap ya ka ktien ka jong ublay wat ka jing duay jong u ka long ka ba ijli ublay unom yo snow ya ka jing duay ka jong i ublay unom sa skor ya ka jing duay ka jong i ka long ka ba ijli hakamat jong utray ladangi ngem sngap shu ya ka ktien ka jong ublay ndai ba ong mga ana ka bible ka ya thu yang i ya ka ta ka benta namagata nga khot ya pi ha ka ka jeseng hagan ka jan miet ka pamenta lesi pilang ngam ha ba ka pok pem sngap shu ya ka ktien ka jong ublay lesi pem nang shu ban shania ha ublay pila shania haladi pila shania hangni bar hangtai pila kan ben ya ka pen ka jong utrai lesi pem don ka jing dai ka ba jan bar utrai haga jing im ka jong pi pem sngap shu ya ka ktien ka jong ublay haga ka jan miet gong ya pi kala ka bamut pen bet ya ka jong ka jing im pai shu utrai baru beli ukak bantau temai ya ka jing im jong pi haga ka jeseng utrai ukak bantau temai ya pi ya ka jeseng wat no mi da ka jeseng tangki nong snow ya ka hanai mi da ka jeseng da ka jingkut jingmut jong pi banong trai sat ya nga ha po leu ba em pen kut par ya nga resnam unong panen ngakwa panim kumba hikai ka ktien ka jong pi ngakwa ban kren kumba hikai ka ktien ka jong pi ngakwa ban yan kumba ka ktien jong pi ka hikai ya nga wat nom lemet mi da ka jeseng da ka pisak kelut ya ki skor ka jong pi nengah kau panong epi sngap ega ktien ka jong ublay pai show Jisu baru Jisu unyo bantau thamai ya ka jingem ka jong pi hakawe ni ka jeseng ka nang yatu ega ka illustration ka kau panyatu biang epi menda kau ni ka kot ka baga puli berkata ka kot ka ong utaw nong tua uang we live in a world full of noise yem haga perthai kabadap daga jing sawa
ngapersan ban sungau thu kamut ayu kata bau tho ai daga kon wong kumdi ngiem ha ka perthai ka badap daga jing sawa ki jing sawa jo ka thama ki jing sawa jo ka jing thok ka jing syukur ki jing sawa jo ka jing tu ki jing sawa jo ka jing syukur ki jing sawa jo ka jing klim ki jing sawa jo ka jing penyap ki jing sawa jo ki kam sniu ki bah harukam ki jing sawa jo ka jing apat hagi balang ki jing sawa ki ba bonjat ari ka perthai ngiem ha ka perthai ka bakum kata para bengai laga perthai kam sngap su yo trai bale ka ktien ka jongu nginyo sngo tang kita ki jing sawa ha Bangladesh ha preng ki khasi ke jogi nginyo sngo tang kita ki jing sawa ha nong ba Shillong ha Meghalaya ha Garui ke jongi Rangi ngem sngap su ya ka ktien jong blai bat ki briu ki jongu ki sngap su nong ya pi ka perthai barok ka wei kan sngap tang ya kita ki jing sawa wat mentarung yo sngo ya kata ki jing ki jing sniu ki jing thok ki jing syukur ki jing penyap ki jing tu kita kira ki jing sawa ki bangi syo sngo sharum bachanai renga kwa banong ya pi gilan kam ban penjar jar ya gini ki jing sawa jo ka perthai daga bangi mapi bat manga ngin sngap ya ga ktien ka jong blai tengenong lang amen ngin penjar jar ya ga ktien ka jong ya ga perthai brok ka wei daga jing im ba bha jongi kat kum ka ktien ka jong blai sngap ya ga ktien jong blai ka jing bha kan wan ka jing im jong pi sngap ya ga ktien ka jong blai phenang ban shania hau blai ha ki por baro sngap ya ga ktien ka jong blai pendon ka jing dai ka bachan baru blai sngap ya ga ktien ka jong blai ki jing duai jong pi ki long ki ba kiu swat jaga khat ka jong utrai nama kata tongin penjar jar ya ga diga perthai ke basriu de ka jing im ba bha jong pi de ka jing im ba bha jong a gilong ki briu ki batlat le se ngim la ban long gum ta ha ki ski ki bla let no ade ha ga jan met ke ba manta tongin wan show utrai ba pen kan tang ye la de banong trai ngakwa ban long kum ba ka ktien jong me ka phat le na yen snap de ka ktien jong blai baru blai unyo ban kel khu ya ka jing im ka jong hi u jisu wang uta ubadon ki skor ban sngo to un sngo u jisu sho sho wang uta ubayo sngo ya ka ktien jonga bat ubale ya ka on tharai ya u kumu breu ubasta ubatei ya ka yeng halo jo mau siang larangi don ki skor tungin jo sngo ya ka jingkren na ka ktien ka jong play na ko ban khot ya bi ni ka jan mien ngam ko ban penwai no ni ka jeseng tam kum tu reng ko ban ai lat ya bi ni ka jeseng lesi philang ngam ha ka pop phim sngap shu ka ji hikai jo ka bible kilang ba kila hikai pi ban em bha kinong trai kila hikai pi ban em bha phim sngap shu ka ktien jong play kila lendet ya ka phim don shu ka ji dai ka ban chan baru play phim nang shu ban chania hau play phim don po shu ban duai ha ba phim nang shu ban chania ane ni ka jan mit ong ha ni ka jan mit trai thau thamai ya nga pen long ya nga u jing thau ba thamai kum ba duai u David ha ka sam ka ba sam puai pen khut ya nga sat ya nga do hesap bangan long li kum ka yor nama kata tungin wan si khmat mana ban yang ni ko ni ka jan mit man wan si khmat nginya duai ngilon kini kilang ba ngilon kini pastor sedin nginya duai ker pang na ka benda jong pi kwa bo trai un thau thamai ka jing em jong pi kwa bo blei un yo ban le phlai ka jing em jong pi kam phet la le pop kat nu ru kam phet la le ki kam ki ba shar khai kat nu ru kam phet la le ki pop ki ba pisco bom dan shu bala ban map ya pi nega kwa ban ya thu e pi ni ka jesek don lu wei bala ban map ki pop ki jong pi baru tahu long u Jisu kebelan kam ya pi ka long ta ban long try Jisu ya pan map na me tangga ta kal abyang phem dan kam ban bun ktien ban ublei phem kam ban ong yu Jisu tang ka wei try map ki pop ki jong a sat ya nga dagas nam ka jong me compare kat nu kir ben ki pop ki jong pi lagi pop jong pi ki sao han ken le kat ka yor lagi sao betu ken le kat ki nyu lang brot namal kata hari ka jeseng wan checkmat ngen dwai na ka banda jong pi compare wan nam shakti wan nam le ran kam le pi wan nam dei ba khat ma nei ba u Jisu khat ni pi hari ka jeseng pi wan na ka banda u Jisu Tapi kwa ban syakri yo. Pi kwa ban lat nak syak te syak ko maka bo juga pop. Pi kwa ban lat nak jing mlien basniu baro. Pi kwa ban lat
nagi kam kai jo ka perthai pila ban lat pigwa ban lat nagi jing di kiat pigwa ban lat nagi drugs pigwa ban lat nagi kanu wan jo Jesu singap nagi ketien ka jong u kwa ban thau thamai ya ga jing em jong pi ha ga ga jan mit ka ba man ta tok kan wan bi ba sis pa sau puar ka jing wai ka ba sis pa sau puar ngenong kemong nong roi shemen sim jonga sim jingim jonga atrai pen gentang lot sim ngai sim kikti jonga pen ki daga jing in jong mehi sat yenga haum po liu ba im pen khot par das nam unong penim trai nga wan hami nga IT yalade junom nganlong tang jong me tungen wai ka dikat khot baro ki dikat nginum pen slam yang ke jeseng kenapa bangin yo ban shong thait no shipon bangin wan pat ke jeseng ke ban mit na kada wan no kloi kat ki ba kwa ban wan pen gentang yela de utrai u ka ban thau thamai ya ke jing em ke jong pi ki sam la pi ki long ke pi ki lang ba kumnu ke jing em jong pi kumnu ke jing dei jong pi kumnu ka ya ka yeng jong pi karben kat no ka pop jong pi kam le lei wan che khmat ngin ya dwai ker pang baru trai un sat no ya pop ke jong pi Shem jing em joy nga atra mulu ban yeng ning pok ni ka jamin ngi dwai ker pang na ka banta jong pi lot shoy wan sa khamat ngi dwai na ka banta jong pi bilang ke jingket ke makia pim la ban ko ngu ya ka tien jo jong le pai Jesu ka ban thau thama ya ti ni ke jeseng jing jong pi dilang wan sa wari lang wan lang sini yang aha umponiu bae kut paras nam unong pen try nawan hame na tiada chiu nom ngan long chan chong me Shem tu joy na penda Kubar Jangan yang ni kapor Kementas sama lupat Loy ngingat wai kersan Kementas jumpi Kita nak lagi jasa Wa'an Rai unyu awan kau tumai nyepi Wan lumi nak lagi jasa Kanda ya sok Warung Jesu Rai unyu kau tumai Dengan jingin macam Wan loy Wan loy ngingat wai nak kementas jumpi Yang loy Wan pen Islam nak lagi jasa Dan kupuan Kesan jumpi Wan loy ngingat wai kersan Rai unyu awan kau tumai Rai lawan hamid Rai tiada Sama lupa bantuan Loy ngingat wai kersan Pensan Sudah kaya kecil Betul play Play kan yo cakasu agak jingim ke jong ele akan ke jesu ya pi Dinguk sudah cinta bukan pangadon Denon kamkan bamebo Kut pada samurang peri Rai nawan hamid na ai tiada de Chiu nam nan long tang jong de Cinta joy jaga Wanam Tweet dan dari jeseng belum rasa Kenapa Cinta ujung ngatusyo Kasih jom mehigan lo Saya ngahau boleh wajib Unsak no Berkut pada samurang baik Rai ngawan hamid Na ai tiada
benerai Tuhan asmat pada sepuluh Tuhan benar Tuhan cepat membenarkan Lord kita doakan Jom we baro Shimna I try yalade Jiunam Galong tang jom me Sayana umpole ubai Ekut pagas nabunang peri Try ngawan nabe Nga ay dia lagi Jiunam Galong tang jom me Sama nopan banding Sim shan tujuan ngapenda Ku berjong dengan yala Sim rupak siar jong ngaru Sidam lingan nombak syo Sayang umpole ubai กับเป็นซีมกับพายชนกับพายบนวันเงี้ยหับเนเป็นชันแล้วก็ไว้กับเป็นซีมกับเป็นเป็ดกับจงเป็นจีyang elเป็นชันเมื่อวันนี้สมมติวันยังhari ke berapa benda pada mina ni kita kami sok perlu Yesus pada mina ni kita kami sok perlu Tuhan berapa benda berapa benda terbaik kita jom ni Kampenya kerbendan untuk pop ke jompi. Kampenya kamu kali apa? Tuai orang kuaban maaf lagi pop ke jompi. Padahal Yesus dah maaf lagi pop ke jompi. Untuk kenal jompi. Lalu kuaban tahu ada ni. Pergi sana. Yang mana punya? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Wan wan wan. Ini dua nak. Siap. Wan wan. Ini dua kan. Rai ngawan nabe Ya dia lade Ciunam ngalong tang jombi Shinka bonjon nganyaan Kajong mi pelong atrai Ngetiap uteran lakukan ya nur ni jeseng. Ya nur uteran lakukan ni jeseng. Tapi tangan kini uteran kawan maaf lagi pop ke jompi. Kawan tahu temai ya ke jengem ke jompi. One dan gabor has nam uterai. Gabor bantrai kampa. Ikwa banlai naji jong kapor. Don bor
Don bor hagasnam, bor ba hagasnam, pikwa apan lat, naga jingkit jang kakop. Pikwa hagasnam, don bor bapular hagasnam. Don bor hagasnam naga mujisu, don lat naga pat ke jong pi naga jese. Naga bor naga mujisu, naga bor hagasnam naga sarong baro don bor sarong baro don bor bapula hagasna bor hagasnam dengan Jesus dengan sakno jadi pop ke jampi bor batri kamba hagasna ukulang ron hoy don nagabentakan ni janmin aga banglay osngaw yung kakubor nagaktin kabayim ka jongo kanang don sa kaway ka jesang sibit min law try ukran niya pi one ba yesuk padu one may pinpet ila ka jong ka jingim hani ka jesang kabamin hasyo bangin yo aban syong no tungin niya duway lang ban aing yo try bangin duway kaway ka jing duway bagata ka jing duway kalong bangin naong yo jisu yarap yanga bangan la ban ko ngu ya gaktin ka jongme tungin duai lang ni po brong try ngilaw sngo ka gaktin ka jongme irap bangin namlong tangkin yo sngo henay bangin sa skoru ya gaktin ka jongme haju ko po tungin duai ka panggibuan sa kaman la ka jong ka jing don kam ngimtip ka jing don kam jongke lese don na play joki ki papen bet ka jong jingem ro ngin duai bo try on yarap unai bor ya ka jingem ka jongke tung ya duai lang ni ka po ba manda ken duat ba phangi aingo ya mi nagabanda ka ni ka janmit aga banglayo bangyo sngaw ya ka khubor nagaktin ka ba em ka jongme ushakri jongme bula bet ya ka tin jongme ka jing trot nget kala long ka jingger khu nagabanda ki men sim ki ba godor ken mau nagabanda ki ni wan shakmat ko try yarap ai bor long ring kat bat ki por paro ko try ken mau ker pangru nagabanda jong ilang paro baginam long tang kinong yo sngaw ya ka tin ene kinong le ru ya ka tin ka jongme bangin sngap ya kaktian ka jongme namala ngim sngap shu ya kaktian ka jongme ka jingyap kan lapingi gotrai ka pop kan lap yangi bargan namdan shu ka jingya dai ka bachan jogi badme namal yarap namal kata yarap igi kum ki khon ka jongme bangin sngap ya kaktian ka jongme ngin kongo ya ka nginim kat kum ka jinghi kai jongka hagi por baro kirkhui ka balang ka jongme hangi po Bangladesh gotrai ki nong trai ki prabnge ki Pakistan ki paradok prasnam jongi baro badan hangde wanu meno yaki loring kat bat kiro kum joko babiye haga keteng ga jami ujisu pada naswat ngidwai amen